Komsi benta ban kentu bat ban pensong thu shushu iki pai ba nong shosnong jong ka dong ribhoi ha ka ba yadei ba kajing pran kam iki face mask ka ba man la kasngi ha ba ki mi ban le shaki jaka pai ba kum shaki yo ki hat bat kum ju ru ha ki shnong ki thau ka jong ki manta kasngi sa ka umsning police outpost harangkar kajing trelang bat ka umsning town dorbar kala penlong iki jing jurep halor kajing bom dang mask jong ki pai ba ki bayat bayang ha umsning area ha kane kajing jurep lalap ru baladon kat tu kat ne ki brew ki bom don ya ka mask na kaliang ki staff jong ka umsning police outpost kilasa mi ki mask shaki te ki brew harangkar kajing pensong thu yaki ba ki dei bandang yaki mask man la kasngi haba ki mi shaki jaka pai ba ki yo ki hat bar kumju ru hala ki shnong ki thau na kaliang ko umsning town dorbar lengbau ba Anthony Makado ubadeu charman jong ka town dorbar ula penshai pai ba banang ne shakmat lada lap ikino kino gi ba persha lan ne pen khen ki kendon balabu da ka sarkar ken ngat ha ka jing pen shitom ha ka ba ken hap siu ka kuna ka ba 1000 tengka ulo ongru ba kane kan longkum si benta ban pelong gi pai ba nong song bakin sim khia ya kane na ka benta ka bha ka miat na ka benta ya lade bat kumju nam tai ki weru na kaliang ko umsning town dorbar kala ai ka jingiro bat ka jing khublei ye ki officers bat ki staff jong ko umsning police outpost bat kumju ru iki bor penya jong ka district administration halor ka jing sim khia ka jong ki ha bai dei bat ka bha ka miat jong ki pai ba jong ka dong ri bhoi hi bro ka we to ngai yang kide ai jing kran sikentin ar ngeten nga ngani chairman jong umsning town dorbar tikindon ngani ka por ba nyon sam ye ni kimas langba ka jing ye trelang bat ka policeman rengkat bat ngi ki member jong umsning town dorbar tinggal sam ye ni kimas na mata baro ki pa nyong sung di bahap ko umsning town dorbar ni ten pong ai play ye police department balapan poi ngi ki kimas bin ai sungha nak benta ki pa nyong sung jingi bat kumju ru ba marjan marpa ki ba hap wa lek go wan yo wan si wan pet ko umsning town dorbar ke jungi te kane ki jing ai jong kamas boro ngilatip bagi dei ban niada na umta kini ki khyang jingpang o covid-19 te kane ke dei ke bayarap sibun na ka benta jongi khnang ba ngin pan safrang we pat yau ne jingpang te ngakarpat ru yaki pranang song jong ka umsning town dorbar ba nang ne sakmat kim dei ban ino ya kamasa ying gide bandeng habagi mi na ying sabar ban le seg jing tre jing kta jongki bat kumju ru kerpang ye kinong song dukan ba gide bandeng ye kimas ke jongki bat ba kumju ru na mata kinong wantit balada ki kinong wantit tiar po dukan jongki lada kim deng mas tumot kim de ban ai wat ika kimar kimata po ke jing don kam ke jongki ru teng kerpat ru balada java ngilam ba kim deng mas tekmot nakaliang jong strict magistrate hi ilai ka bor ba kano dukan ka ba kinong di dukan ki bom deng ki mas jongki bat kin khangno ektu dukan te ngakentu ya boro ikpan yung sing bange de ban bot renti ya ke ba nakaliang jong ka sarkar ka jongi hi kinapun bana kane boro ngitip boro stlup jong partai iyo ekini ki khyang jingpang tekene galong kalat ki yada nang pata jungi tenga kentu ba baro nda mata ke district ribhoi jungi baro iwei puwei ki bodon hapo ki khapsor ne kinong kendong ki de bandeng ini ki mas sundai ban ong bangi sinong kendong yim don kam ngidei bandeng bat kumju ro pengiwan spok kamtam spok khapsor ngidei bandeng bat penun kam iki kemdei gong ba kini ki mas ki ba ngideng tang na manta ban peni kino ki briu ki jing le style ne ki jing le yu ki jungi hindrei kede kedai nak benta ban niada nak benta ne khyang jingpang tengah kenturu ya ka state jongi hi bor kawai bangin pon mana ba baro ki pa nang song jongi kedai bendeng ya kedai kimas datang ke ne kuflai sibon